Ngai kublai ya pi haka kerteng Jisu kalong ka kabu bat ka jing. So tenat kemensi menyo banyak slok bat ki dekhot jong kani ka IYC Indian Youth Conference. Wala ngim la banyak le kani markmat rei ngai ngu yo blai ba la yo benri kani ka teknologi pingin la banyak le online. Makan mau kumbalai sauto yo mensyuai I nong ya lam ya kani ka IYC ila ikong bapala lengdo ila request yang abangan walam ya kawai ke presentation ka ba day syapang ka jingjit ya ukurim na ukurim pangalapan kerteng ya katu presentation kumno banjit ya ukurim ne ka kurim akan ma kawai ni feedback banga ngayo na katu kalong ba kamda syai kamda syai ki kintin ru kimda syai ka recording kam syai kam shitam man sung tho te ngala rai bang ngan sa record biang ya katu pin sa yo ya ka shen timnan kamanda up system pin sa yo shen ya katu ga recording kumno banjit ya ukurim ne ya ka kurim ban kren ya kata ro hakanong rim jong kan yam kristan hakanong rim jong u kristan ne ka kristan menta ka singi I kong apply la request biang yang aban walam sakawai de topic sakawai de subject ba kata kalong ka jing tmu ublai lengba ka sex te ngatarai ngin ya fet ya kani ka subject sa chisin biang halor kanong rim jong ka ktien ublai sa chisin biang kum ki kristan kata ka de ka rukom ngin fet ya kani ka subject ka jing tmu ublai lengba ka sex God's purpose of sex te ngan walam ya kawai ka jing kren kaba kren da u nong tho uba keteng u Charles M. Sell unedo ba tho kawai ka kot kaba keteng achieving the impossible intimate marriage lane ban kot sya ka jing ede si tengah kaba daya janpura uang kumni panaki kot lan naki de kot ha ka Bible kepada kren peleng syapang ka sex kadai nengkong korin nyau iwe hadu nyau te mentangnya pule ya kani ka benta jong ka sitiu pol siki nengkong korin nyau iwe nyau kong kumni mentapat ngan porno sya kitu kimat ki bapila tho ngan ong kumni kabahayo brio bo unom don ka jingadai bakanja sex bat ka brio tangba namar bakadon ka jing lepop ba kenja seks hapden jong pi uwei pa uwei ude bandon ka jingadai ba kenja seks bat la ka jong ka tengah bat ka wei pa ka wei ka tengah ru ka bat la ujong utengah ude ban pendep ya ka jing kamram ba kenja tengah na ka benda ka kurim jong bat kumju ru ka tengah na ka benda ukurim jong ka tengah kamdon ka bor halor ka met jong ka handrai ka ai no ya kata ha ukurim jong ka kumjuru utengah umdon ka bor halor ka met jong Hendrai uai no ya kata haka kurim jong wat nem ya pendu lat iwe light no tang le se bai pila don lepa ka jinga menjur lang banya le kumta pang por ba pinyo ban penlut por ha jing duai hadin kata dei banya don lepa de banya don de banya don lang biang knang ba usoitan om penshoy ya pi namar ba pim don kabor sensyar ne kabor syarai halor lade ngala aya kini kum kajing ajing mut kum ka hukum nganjin dakwa ba pi baro pinyalong kum nga handrai wei pa wei na pi ulayo la ka bah na ublei uwei udon ya kani kasap kat ba uwei pat ya katai kasap kata ka de ka jingkren jong kini kidekot syapang ka sex syapang ka jadai bakanja sex hapdeng silok si tengah nakwa bengin ya pet biang sa si sien kidon kumba nyau teli ke ba laai hakani ka jingkren ka benengkong kalong ba ka benengkong ka bin syam ni kalong kani la dangala ban peni ya pi
kebenengkong kajingkwa seks kalong sibenta ba kajinglong brio mo kajingkwa seks kalong sibenta ba kajinglong brio usoitan utip ha ya kani ba namar kata usyem kabu da kabaya lam ya ki sya kajing le pop leng ba kajing don seks bat ki wei ki bamdai katanga ne utunga lajong kata kadai ka bangai ka ban bu akhmat jongpi ban ngila sot na kini ki nyau tli ki dikot bingidang sipule kabanta ka kajing kamat ka baar bingila sot ngi na kini ki dikot kalong ba pin ya lai ya kani ka pop hi dai ban ya don seks tang bat la ka jong ne ujong ukurim kata kadai ka mat ka baar bingi yo kamat ka balai katanga kadai ban pendap ia la ka kamram jong ka jinglong tengah da ka ba pendap ia ka jingkwa seks utunga jong ka bat ka kamram utunga ru kalong ba ude ban le kumju ia la ka jong ka tengah ka ba sao ko bangi yo na kini ki nyau teli ki dekat neng kong koren nyau kelenong kalong ka tengah kadon ya ka hok halor kamet utunga jong ka bat utunga ru udan la ka hok halor kamet ka tengah jong u ka ba san nama ba pia long si tengah phim dai banya penduk lat iwe ban pendap ya kani ka jingkwa ka ban riu ne la da pis ngau ba phim dai banya don lang ma namar ba phi kwa ban penlut por ka jing duai pila ban le ya kata tambah hadin ba pila pendep ya kitu isngi ba labu korpang na kabenta ka jing duai phi dai banya don lang biang knang ba phin am ailat yu saitan bon pensyoi ba phin le pop da ka ba don sex ba ki wei pat nata kadon sakad wede ke dekat atli ke dekat na tu goju kalenong dekat ba prawa ka bakhandai ya ki bom pat shongkurem bat ye ki thei yap tanga widows ngong kabha ya phi ban shong marwei kumanga hendelada phila ban lada phimla ban charai yalade kidei ban shongkurem namar kabha ban shongkurem ban ya kaba ing da kaba kwa kata kadai kaba ki kaba ngilai I hangi te halor kani kawan ka jingkeli kani de jingkeli mano batau ya ka sex mano batau ya ka sex in shema ka jubab kalong hakani kalenong Genesis iwei ka khot ba afnyo kong gumni kumta ublay ulathaw yo ubriyo hakadur jong hi hakadur ublay ulathaw yo shenrang bat kan thai ulathaw yaki kan mawi kani ulathaw yaki hakadur jong ublay shenrang bat kan thai kita kamat baro ar kia don yakadur jong ublay ujisu ulakren kumju Matthias khat khanda ge khot basao ute ulai thu ba ula ong phim shim la pule ba uta ba la thao yaki na du ba manung kong ula thao shinrang bat ken thei yaki mano ba la thao ya ka sex ka jubab ka long ba sha u blai hi u try nong bo u try nong thao u dei mo u ba la thao ya ka sex ni de ban kan mau ya kata sakawai pa ka jingkeli ba wan mar bot ke de kani balai bau belai ulah tahu ya ka seks. Balai bau belai ulah tahu ya ka seks. Ajubab kalong in yo ya kani ha kawai pat in yo ya kani. Genesis iwai ke dekat baat pupra ublai ulah kerku ru ya ki ba ublai ulah ong haki to danang kha bat to danang roy bat to danang pendap ya ka khendeu. To danang kha to danang roy bat to do pendap ya ka khendeu ngakan mau ki kentien yo Billy Graham athai buan PPA layo sngoy ka teng yo Billy Graham dua ni ki rat ba jo kaniam Kristan ulah khlat mentala ka to nesnem but hakawai ka singi ulah lum ya ki pa samla ha ka rengeu ta ka beach ha but wrong kumni kini barakhai wang ni priang ya ka jing ya don sex klem maka don iwe ru nangi iban don hangni wang kumno ni priang ya ka jing ya don sex is all right ni priang nama balai without it none of us would be here. Kajingkeli
balai bau balai uthau ika seks kan thei bat chin rang kadau kalong bau balai kwa bakan dan ka jing kha jing roi jong uben riu ha ka pathei bau la jet dakani kalenti seks la jet dakani kalenti seks ula pelong ula design dakani khnang bau bun riu bun roi bun kha bun man la ong ba shi phau hajal snem man shwa upai ben riu jong patheu la don hapdeng shi million ba shi phau million barit do shi million he do shi phau million ha kapor Yesu Christ pat upai ben riu jong pathei la don lai spa million ha kasnem khat pras pa lai upai ben riu jong patheu la kot shaka shi million a shi billion takamut ka billion ka beneng kong ka billion ka beneng kong ka jingbuan pa yu ben riu ka pathei kala jia ha kasnem khat pras pa lai sahadian chispa ar phau snem pada layo biang sashi million sashi billion kemun ar billion bat sahadian lai fulai snem layo biang sa ke billion ke balai bat ka barang ya kipor nang lengkot ke por bernyo sakawai de ke billion timenta ke pathai upai ben riu jong pathai ladon kan no ladon kumba nyo point khandai billion la janda pra billion kata ka di kalenti ke bau blay ula jet kalenti lang baka sex blay kwa kinaya kha nang ya roy kinaya kha kinaya roy kalenti ke baar kadau ke baar balai bau blay lo thau ke sex benengkong ban penkha pen roy ke baar pa de bakin ya long ka way ha ka men sim ha ka jingalong ya sung thu lang kata de ka way ka jingalong ka way ya kani ka jingalong ka way ka jingalong wi khasi yong ka jingalong shimen sim ka jing ya sung thu lang ke bro khoi la shema ka Genesis ar pulai ar rusau anda ba ublay ula walam ya ka im shau Adam ke kentin ki bami na shinturu Adam wong kani wong kumni kani menta shisha ka long ka shieng ni shieng jonga ba ka do ni ke do jonga ba je kani ken kan khon khot ka briu ba nama bala shim ya ka na ubriu nama kata ken ubriu un ino ya lau pa ba ya la ka kmi bat un yai ne bala ka tanga bat kinya long ru ka wei ka do to kani tin un ino ya la ukpa bat ka kmi kam snu long khor ndai ka jingmut ka ba shisha ka long bo un mi no na la ka yeng ka kami baru kupa. Pun tahu lah ka jong ka skum manang no banyak don lang bala ka kurim bala ka lok. Kata ka de ka jing temu ka jong ublay. Balai ba ublay ukwa bikin long ka way bikin long simen sim. Bula jet ya kata lang ba ka sex. Itu ki balaya long kurim balaya syong kurim ka balaya don brio pi sengot hop ha ya kalenti jong ka sex. Ada kada te song shisha yakini hi a kada kalenti ko boleh lo jet bikin nyalong ka wei ka jingkali ka long balai badan kam bandon kani ka je long ka wei kan don arli kidau kadau baning kong ka long ba la de kia long ka wei la kia long ka wei kan wan lam ka jing ba jing miat iki kun gikti ba yaki im lang sala nama la ki melong ka wei kala bandon ka je khalat kala bandon ka je petlock ni ha im lang salang jong ka jaj ben ri khasi jongi kat no ni ki kan thei ki ba shu ha ban pe ki khon ki ti sheu pa sheu ju wan pe katang la pun ula phet jia yu pa dei tu ki khon ki ba he san klem kpa tamala ka kme jia yu kwa ban pen i khndiat ya ka wei na jing tho ki ba tho da
Kawai gaji artikel nak bau penkertang ya ka broken families and crime. Ki kunuhun yang balaya pat bat ka kambe an. Ka ong kumni. Ka jing pat thu. Ka jing pat thu. Da ki ka tu ni ki start. Ya ka Amerika hapo ki san pusnam ki badang syuya lat. Kapan i ya ka jing kill ki kambe an. Ki badakabor ki hot violent crimes. Ki wan na kajing no ki kpa yala ki kon ki kti. Kajing kenrai kum kini ki jat kambe an da kito ki ba ha ki khat karta. Ki teenagers ha ki khat karta. Kaya hap tek bat kajing bon ne jing kendiat jong ki kenun yeng ki bala sya no da ki kpa. Kendai pau persen na ki kena ki bawan na ki yeng ki ba scam maka jing adai silok si tengah ki yat bet haka jing im lang salang haka jing im jong ki. Kat batang si pau persen pat ki kena ki bawan na ki yeng ki bala syai no da ki pa ki light na ki kam be an. Kat batang si pau persen ki yat bet. Yat bet yat biang. Ki dai ki tu ki balawan na ki yeng haka ba ki pa ki la pet no. Kabelang bon ki long yeng ki bas kem haka jing ya dei silok si tengah kata kanduna ka kam le bor na ki kena ki bawan na kum kita ki long yeng. Te kani ka jing pet ka jing i gini hapo kini ki san post nam hari Amerika ada kini ki start jongka. Kalong ke ban ai jing hikai a jing senang yingi berokai. Ka kubor mengang adon ki rangba ki shinrang. Kopi ke rang ba, kopi belai long tengah, belai don la kurim tos ngap ha ya kani. Wat num syuya long tangkum ki masih kertong. Sepenyok khun sapet nok pat. Sengau bah. Namar kayeng kasam habau kupam don kawalam ki khun ki bah poi jaga jinglek kambe an. Ki lek da kabor. Kani kada jing pen scam ke bali hapo kini ki san post nam kila pe tho ha ko pi ki shinrang sngba kan ma wi kani what ya pet what ye ino what ya pet what ye ino da pet ye lai tu ki khon ba pila pen kha pen pun pet ya ki sumar ya ki long pa wanam shu long tagum ki masih kertong long pa kata kada ka apil jonga jing kerpat jonga pi baro kabar lada amdon kani ka jingya day. Kani ka jingya long shido shisna manano. Kani ka jingya jan bala ka lok bala ulok. Kani ka jingya long shimen sim. Pada amdon kum kani kalak ban walam sakawai pat ka jingjia. Bat kata ka day ka walam saka jingya pelak san chien. Ya Allah, ka walam saka jingya petlock. Ka jingya walam saka jingya klat. Ka divorce. Kadon ka way ka lawyer. Kabagkateng ka Stacy Rosholi. Stacy Roshilu, ha? Roshilu. Kadai ka lawyer kala tray kumba kat pras nem kum ka lawyer tamba kamshim biya baro ki case ki ba ki beri ki walam shaka. Kashim tang ya ki case ki biya day ba kani ka jinga polite sanchieng, kani ka divorce. Kadai ka specialist hakatukalan. Kaya saat tanah kementai kitu ki ba kwa banyak khat lok no. But kiwai di kijing mi ba mi nanto kum ki khon ki ti manda ban sumar ya ki kajing yo jing kot ka yen ka sem kum tat ka jing ya bate ka jing ya kum ta kitu baro kha jide baka kalale kum ba khat prasnem ha kini ki khat prasnem kala pe tho ya ka jing jia ya ka jing kta jong kitu ki bala khat lok ya ka kan thei do shin rang bat kini ki dei ki baka kala tho kin tien ka ong kum ni Kawai ka jingwat bania. Ya kabala tho haka Journal of Men's Health ka kedau. Iki ka to kat ni ki jingjia ya ki bril ki bala klat tengah. Kuma ka jingkiu haka jingyap. Haka jing pang diau ne pang no mensim depression. But he way de ki jat shitam. He way de ki jat shitam.
kabakan tubro ya kajing pendon kam palat pot ye ki kenja drug kot ke substance lani drug abuse da kito ki balaya klat tengah kajing don ye kini kajing da kito ki ba shem da kito ki ba scam kajing shongkha shomanpat kaduna shikat dai habaya nujor par kito ki balaya klat tengah nata ka ai pada sa nyau teli sa nyau teli nega Stacy bakala syam bakala i jia ayu habala don ngani kajinya khlat tengah kajinya pelat san chi kebenengkong kakta da ka ba penduna ya ka bor jong ka met banyada persya yiki kenyang jingpang kito ki bala khlat lok ki khamyo ban ya ka jing ya ka pangkle ba ya ka kisyo pareng ki cut colds and flu kata da kebenengkong kabar ki shenrang ki baya klat tengah ki kamyo pang cancer bat ki jingpang ki baya dai bat ukulong snap chata ki shenrang kakta bahag shenrang ki baya klat tengah kabalai ki shenrang bat kin thei ki baya klat tengah ki ai lengba ya ka jingkla ka jingkia jong kamet jongki don ki ba kia shu don pat ki ba sting shu kata da ka weni itu kabasau ka jing yap ki shenrang kibala pelat san chi eng ka kio hado ars pa san po person habaya nujo ba kajingyap jong kishen rang kibam shim ya khlat tengah ars pa san po person ani sngo shirkai kabasan kishen rang kibala khlat tengah ki kamyo heart attack but stroke banyi kibam shim la khlat tengah to kini di kijingi i jong kani ka Stacy kabala practice kum ka lawyer ya kani ka lain jong divorce kabahan real ki kentero ki baya khat nga ki akandu ya ki ju jing hakaliang ka jing ko jing kia tangba kim da bare kum ki shenrang ki baya khat nga kabah nyau ka ong kum ni ya ki kentai ki baya khat nga shisien ka jing yo heart attack ka ki shaki arpusan % habaya nu jo ba ki do ki bom shim la khat nga balada ki la khat tengah pat arsit yo away ya klat hadin kata yo suway ya klat kejinya klat ka ba arsin bo to tengah kajing yo heart attack ka kiu hadu nyau % ikli biang ketu jingkli balai bo blai ulat hau ya ka sex balai bo blai ulat hau ya ka sex abadeng kong kalong ba kinyalong shimen sim o kabadeng kong kalong bikinya kha ya roy kaba ar kalong bikinya long shimen sim sex kalong kumga glue tip kanu ngut na pi ki balai peron kam ya kani ka glue khot ka fevicol ngadon ka workshop furniture workshop ngap thiet fevicol de ki kilo mala ka po de ki kilo nama balai banga haban peron kam ka ba pendai ki dia don ki bengi haban de pendai bahada ka fevicol ho ngilaban pendai du prek la pendai du screw du pin nama ki cap nyap peron kam na ka fevicol ka sex kalong kum ka fevicol ka penyadat wat balai pingi de ban penyadat kini ki arungut kini ki tengah kalong balda kimedat kila banyak lah pakajing klat kalong ka ba walam ki kan rum kan ram walam ki jing wasngosi kakta iki kon kilong le kambe an kajaka jungi kalong hajel lock up bagi pulet malakapor ya shoot bagi pulet malakapor kala ban kata ya la ka jong gamet kumala pani ka Stacy heart attack cancer stress depression colds and flu kide bro khoi kide ki jingpang ki pawan na ka jing khala lok ka jing khala tanga ni kan ma ga kata te ha bingi kran chpang kini ki bro khoi
bagi kat no kalong kebadan kam man perkat bahaya kan subjek kabinya keren mentakasi ke Bible pat kajing hika joka chapang ke seks kani kajing tu ke jong ublay lengba ke seks paka seks kalong kata kaba ublay ulabu ulatau ndai laringim nang man penon kam ya ka anwan kajing ya pet ambau la penon kam ublay la penon kam ya ka lani ulabu ya ka pakan long kum ke kan walang kum ka gluh kinya te song paramaki kata kadi kijing tu jong blay ya pi ke blay don kurim akwa ban a jing mot pa pide banya shim halor halade the kit kli pa pin pen rius pa ya kajing tip chapang ka sex pat pin le ya kata da ba pule ki kot ngadan ka to ka ni kot ba kwa ban pani ya khmat jong pi ka beneng kong kalong da un da ka ni ka kot ka bai kot what wives wish their husbands knew about women. What wives wish their husbands knew about women. Now James Dobson. Ke ka ba ki tanga kan thei ki kwa ya ki tanga jong ki ba kin jin dala tip chpang ki kan thei. Ka ba a pan kani men are from Mars, women are from Venus. Though Dr. John Gray. Kani ka Men are from Mars, women are from Venus by Dr. John Gray. Kani kita kawe ni kikot ba ponam ha kaperthai bat la ong bala pen kelai ka chi sao phau teli ki kten bat ka CNN ka report bala la Shonya ka hadu kumono shi haki sao phau teli ki kten la pen kelai ka bat la dia ba uniu nong tho u John Gray pitu la yo kat no pisa kat pra million dollar tang na kani ka kot kwa pinya puli ba pang ne ka kot men are from Mars ki shinrang ki wan now Mars ki kan thai ki wan now Venus sa kawai de ba kwa ba pani khmat jom phi kre kani what a wife needs from her husband like a Melanie Chitwood. What a wife needs from her husband by Melanie ke ka ba katanga ka kwa na utunga jongka nata ka ba khaddo dan buon ki kot ngas pani phi tang ka to ni tang sample his needs her needs building an affair proof marriage by Willard F. Harley doctor sans pa hajar copy kishon punmi sans pa hajar copy kijing don kam jong u kijing don kam jong ka man penlong ka jing along shilok setengah ka balait na ka jing klim kata ka dei ka weni tu ki kot te phi barokhat ki samna bat ki para bayas ngap hindaya kan mau ya kani ka jing kren bat ka jing don kam ba pin shim ti pinlong responsible ban penroy ban penruspa ya ka jing tip jong phi chapang ka sex hakabakut nakwa ban pule naka krien jong blai sa sien na ki Ecclesiastes lai kal nong ka khot ba khatwe ublai ula thau ya baro da ka ba itanat God made everything beautiful ublai ula thau ya baro da ka ba itanat umdan ka weiru ka ba ublai ula thau ka ba itanat la ka long simple la ka long kithem la ka long kilum kiwa la ka long kisim kido kat baro ka ba ula thau kalong ka ba itanat la ka long kum ta ka mod ka kan thu re ka sex ka kan thu re ka sex
kalong kaba internet namar ba ublay ula thao yaka nam yuklet ini kenten na kaneng kong orange power khot balai puwe nama kata yaka la da pi la yaka ba pi bam ne ka ba pi di la ne yaka ke ka ba pi le to le shaka buram jong ublay yaka ke ka ba pi le kata kan thop yaka jeng don sex mo play lo thao ka la bu yaka nakabenta uban rio bingin le ka dah jingero yau blay utu ju nong tho bingia ai ne ni kerteng mu Charles M Sell ikan mau buat tho itu kakot achieving the impossible intimate marriage wong kumni ka sla ka ba pra pu ar jung to kakot u ya tho la ne ukren na ukuda waj phang ka tu ka survey khot ka red book survey ka ba survey ya kitu ki bala shong kurim but la shemba ki kinthai ki ba wan la ni ki ba long riu kenjaman sim riu blay riu niam hakalian yo ka sex ki comes yo ka jing sautunat ka ba shikat day habayun janu jor ba ki tu ki kinthai ki bamdon kum kani karukam jinglong ka jinglong riu blay ka jinglong pa kenjaman sim ka jing ej blay kide kini ki jai kinthai ka ba yo jing mtoy shikat day naka sex kalau ka ba sngot nat pantip ya kata kadaw kalang ba ublay ulat haw ya ka sex pibaro kibayo kani kalat ban ngap ya kani subject daya shim ya ka kamram ban penrus pa ya ladi ba pilek tie ni ki kon lech shekini ki Christian bookstore kum ka OM books pat kiwe de ki dukan dia kot ba sang de ki Kristan pers pule ya kinong tho yo bon ki de ki specialist ki ba de ro ki ba long ro ki Kristan oi kidan kiwe di ki bam de ki ba long Kristan ki ba jor ba ki ba lawat bnia ha ni ki ba hai ka jing pule ki kot jong ki ro ka long ba ton kam ka long ba ai jing men toy ai bu blen kur khu pi bat kham tam pi ki ba don la ki kurim ba phin ya don ka jing im ka ba long shimen sem ba ki khon ki ti jong pi kin long ki ba sngo shngan ba kin long ka ya be ka lenti ba pi ro phin don ta ka jing ya dei ka ba scam ba kan long ka jing mun toy kan man ka jing mun toy la ka jong ka jing im la ka jong ka met ku ble shi bo ne blen ku khu pi tong nya duai kan wai ko pa jing ba benang ya angu ya me ya kan ka lat bingi la banya don piang kumni lang ba ka online wala dengim la banya don markmat ru nrai wala kata ni angu ya me ya kan ka technology ka ba me mala kurku yang ni ben rio baro ba ngai subject ni dang ship pule la ni dang ship present ai ba kini subject kan long ka jingi i ya ka kam ka ba thamai ka dur ka ba thamai da kini baro khoi ki dong sap ba ki ba bon ki de Kristan abi kin so tho kat no ka long shisha ka ba don kam bangin pet ya kani ha kata ka dur jong ka Bible ha kata ka dur jong ublay kublay shi bo ne ko pa na ba kini baro ni duai ping pa na ka tem Jesus Christ nong pin jong hi amen